ki khubor ka bate se TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna make up right now and see you whining, grinding, all on the floor like that. Oh. Kini ki mo pek kini kidon hado khar arngut menta kumnehi ngin IT no station thanat aiba ki borjok an Ka sangki samla pule Khasi Students Union Langkenma Unit mentaka step katakan reutorek unai wing arhajar arpsau kalayo bat hadu khar arngot ki khar Bangladesh ki balawan rung tu Sha India hakat ha nongjri bat nonghilam ka baha bhapo Southwest Khasi Hills District katkum ka jing toket kit khot ka KSU kini ki khar arngot ki khar Bangladesh kilayathu bakidei ki basong basa hapo ka Sunamgan District Bat kajingwan kiu kajongki Sha India kalong bakim shengan bansa ha Bangladesh namar kajing kulmar kabalaja ha kini ki khendiat banai usamla Yunus Hasha u presiden ka KSU Linkma unit area haba ajingkran shikilat pathai khubor ula penpau kajing so binyau ya kibor pahara ka BSF ki bamshim lashim khia ban pen perman yo put usam hadu bakini ki Bangladeshi kalayo rung da kabasuk shapo India Hadin katukan nipor balayo ban bat toket bahak ka KSU kal IT no yakini ki khar Bangladesh sha ki bor pulen bakin le yakabadon kam mentam step na kalian ka KSU lang kamay unit ngila yobat yakini ki khar Bangla ki bawan rungtu na ri Bangladesh na kalian kaseng ngila kali ki dari kakin kathli rukimdang ka watang ka Hindi rukimdang ban keren samjigi ban kli ki rengi tip baki di khar Bangla bat ngi la kli tin Bangla kan soit barki dina po sunam gans te kini ki khar ki ongba ki phet nang tai namar ba kadon kini ka jing ya ka je man hakane pori Bangladesh kim songsu kim ki mo ki kim don ta ka songsu songsan po Bangladesh nak ta daw ki ong baki wa ban sines po India jungi dari naleng jongi kaseng iso persya ya kane kajing rong tu ujung kini kidkhar kaba kam don ka kot kasla te ngi nakaleng kaseng ngin IT kini ka borjong ka an ngin IT ki pulit bat ka borjong ka district te ban bakin le ka badon kam te mentapat ngi kwa ban bu tang ko wi ka jingkeli ya ki spy ya da kaput ya ki BSF kai ka kam jok phi ba phi song to boda kini ki khar Bangla pat ki orung man kasngi sani sa kari ba ijungi kami kendon ki babyang kami kot kisla ki babyang kani kajing mo kajing kajia po bari Bangladesh ka bu jing ba menta yangi ki ripat hang ne po kajala Meghalaya bat ha kahane district hi bro ko wai te nakaleng jungi kum kasang hi ngi soban ban khya ya ka sarkar subha ban sim khya kani ka banta bar kumjuru ki spy da kaput bakidei ban mo le ki badun kam namar kuma long menta long jensur pelat kini ki spy da kaput kam da mo ki kam da ki khya ya kini ki kam kam ki jongki ki hajaka bakin mo kinda pelajengmut ang tai ki bu man ka to ka giat ang ni po mo sene jan snong kalong ki sate sa mo satu sa jan susun yang balat stu don jemut ayo kitu ban shek ki mo ya kini ki khraman ki biujungi sene kini hajing sa bakin dai ban bu bhake ban taj bhake security satai spo kaput kile song man sa man kile ap man itu giri jungi ba wan di jing di sene te kini ki kalong ba songsi ya kari ba ke ben riu hi bro ko wai te ngi hi kum kaseng ngi kwa ban mo sa sin ya ka sarkar sa basim kya kini ka banta bat ki borjong ka anru subha ban kli hor kini ki khar ki bon tu kumne ndam kumta lada ngi kum kaseng ngi mat se ban hapsim bat da ki kilat kilenti
ban yada ka mo kari ba ka jibri jong te ya mata ya kini ki khar ki obat mata ngin ai no si ki bor jong ka an ai ba kin le ka don kam